Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877. Menta kasngi ka arpo hunriu tarik nailur arhajar arpo ar ka Joint Action Committee ka senjuk ki rangba shnong bat lai teli ki seng bhalang ka bakentop ya ka KSU ka FKJGP bat ka HNYF kila ya kendo ya sembut menteri rangba ka jelau ba Preston Tensong halor ka jing ujor jong ki paj ba ka thany umsning halor ka jing penbena baya ka umsning division jong ka MEECL ban IT no Shaki company. Uba Ferdinand Kharkamni Shongknor ka JAC laong bahadian bakila yoi ya ketika jingpen bena jong ka MEECL kila ya kendo ha ka shipau taring mentau benai ha umsning bat ha ketika jingyalang kila shiem ya karai ban ya kendo ya uba Preston Tensong ubadei menteri badai pet ya ketenat boarding ban penpau ya ka jing persya kane ka jing ya kendo menta kasngi la krenshai ban nakaliang jong ka JAC kala penpau baklem ka jing penshai pai ba ha ki shnong ki thau amdei ban IT shaki riu shimet ya ka umsning subdivision ka JAC ka penpau ru ya ka jing ya ka tei ka balaja ha mau kerwat bat ha mau sunram bat kumju Shagaro Hills ka jing kalong ka jing lip light kha ka jing mut ban IT shaki company kalong bakandang penbha ya ka jing I boarding henrei kadang long hi kumju jing kundo kam kelade be ka Joint Action Committee baki senjuk ke rombak sno baki lightly seng malang KSU FKHP ba SNWF hadin jongka jingya te kam gejongi kuma plei yo skawai ka jujor ki pai ba nusno po than musling kami kawai ka notification ya ka umsling subdivision MCL ban IT no syaka private company ban ka franchisee de hadin nilai syom jinglang lang bagi nong susnong bagi rong basnong bagi para seng malang shotrik berai September la shim garai ban kenu ya menteri jong pe ya tan coding I ba Preston Tensong te hane kasi mentang layu ya kendo bat ngilayu ya kren syai ba klem kanu no ka awareness syaki pai ba lemba jong ki rong basnong ki dar basnong ki community kane ka franchisee in pala ban IT ya ka umsting subdivision syaka ini kidor ki private company or even power jing so lemba ki jingduna ki pelajar menshua kom hapo mau perwat mau penram bat sipo garoru la shim lemba jing ki fetko ka ba jinge kalong ka jinglip light kakha hari kat kum gajumut banai ki private company la ne franchisee kadi bi jumut jungki ba kandang bha ya ka jing ai penbha penbiang ya ka boarding Andai kalong hi kumju buat dan kapor kumbala aja po da dengri ti kalong wash shoot bani ka bungswa te hadin ba ngi ekran ban iru kalong ba kini ki substation kaban IT nadu substation hadu ka power hadu ka billing sya kini ki private company kalong kai ka ba yang stay namar kum ka nongpo headquarter ru inang don ka transmission lani ka substation tang ka ba khadwe kv de kampat poi hadu kata ba ki nong ki consumer kinlong ka ba ki ban penbiang ya ka boarding bot kena de transmission kamut kumngio ya ka boarding jungi nang te na po stage 1 stage 2 3 4 umsning shadow po shinong po kalong ka ba ha por kimkene ka por ba juruslap jur kaler usaina volunteer kunno de ngiong ya ba Preston Tensong ba min penderkam le bahaswa yakini ki substation pen upgrade ki syaka 11 kV syadu ka 1.2 kV but haju opor yakini ki smart billing but ki smart meter dan kam manai awareness syai yaki paiba no sosno ba ki sotu yaki ki advantages but ki disadvantages te hadin kata la ki paiba ki shim garai ba kani kabiak trikam an pentrekam hadu shwa bandap yakini ki awareness lumba jo ki dobas nong per te hadin kata ngi longi ba ngiru nagliang jong ki sunjuk ki sang balang badan hamne ini le ban buden balada pentrekam yakane
IT no ya kene ka MCL submission sha franchise kalong ka iki ka ba yangi namar ba kalong ka iki ba ngilai kan ne menta hadin ngiyo iki awareness program kirang basnong kidon berkin sapentip sangiru balada kadon ka awareness program ka babiang baki ki la ban shim ya ka jing kli bat kiso hun ya ka ega ba ka sarkar ka don ka jukmu te ka shong haki pai ba jong hi kli ke ga daw ba pi kumolong menta ya ka revenue ni tu ipi ka la ban long 1.5 cr lane 1 cr Henry kat kum jing ya pentep hangi kalong ba kadna ya kata ka jiyo te kat kum kata ka jiduna kum nangi te napo district riboi hi no ipi idon ki project angde ki hydro project ki stage 1 2 3 4 wadu mentangi production baki pai ba national jungi ki nalan ki consumer kim ju ai siu le ya kapilai te kata de jisha pala de pipai ik data i barem bro yu i khambun chipo gro hills ki moksu tikna ya ka pilai te lada ngi siu tikna ya ka pilai but IT no ingi shi private company kambalong jinge ya ki consumer leadership khan kundong khamtam amar kajing ya kran bat kajing ya nian joki private company kalong kham ya pher ban ya ki nongtre ki bodon hapo misal mata ki beri ki try ri trash jungi